Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei ba u la pynlah ïa nga ba ngan pynmih ïa kane ka video ban ïathuh ha phi baroh kiba peit ïa kane ka video, kaba long ka ktien U Blei kaba ai ka jingkyrmen bad ka jingim kaba kynja mynsiem. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist, U Nongpynim jong ngi. Ka bynta kaba ngin ïa peit mynta ka long: Wat sheptieng hapdeng ki eriong, ba la pynshong nongrim na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 23 haduh kaba 26. Kaei ka jingsheptieng? Ka ktien jingsheptieng ka long ka kyntien ka bym sngewtynnat satia ban pyrkhat, namar ka phalang ïa ka dur jong ki briew kiba i duh jingkyrmen lane i lanot khop. Ka jingsheptieng ka long ka bhah lane ka bynta jong ki briew baroh, namar ba ki don ïa ka bor ban sngew bad ban pyrkhat ïa kiei kiei baroh. Ka jingsheptieng ka mih ym tang na shabar, hynrei na shapoh, kaba mut ba ïa ka jingsheptieng la pynlong da ka jingsngewduh jingkyrmen, jingsngewsih, jingsngewkhia mynsiem. Ka jingsheptieng ka ktah ïa ka jingim briew met bad mynsiem. Ka ktien U Blei ka khang pyrshah ïa ki briew ban sheptieng, namar ba ka ktah ïa ka jingim ba kynja mynsiem, bad ka pynroi bad pynkha ïa ka jingartatien, ïa ka bor jingïeit bad jingai ei U Blei. Bad haba u briew u artatien, ka jingngeit ruh ka shong sting bad ka pyntroiñ ïa ka jingim ba kynja mynsiem. Ha ka Baibl la pyndonkam haduh 365 sien ïa ka kyntien "wat sheptieng". Bad kine ki 365 sien ki la biang ïa ki bangeit ban pyndonkam ha ki 365 sngi jong ki snem. Ka eriong. Ka eriong ka long ka lyer kaba jur, kaba pynkhih ïa ki dieng ki siej, ïa ka sla um bad ïa ka duriaw. Bad haba ki eriong ka khih, ka pynmih ïa ka jingat phyllung ha ka duriaw, ka pynjot pynpra, ka lied ïa ki ïing ki sem, ki jingthung jingtep, bad ka pynïap ruh. Ha ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 23 haduh kaba 26, la ïathuh ïa ngi ïa kane kajuh ka jingjia. Ba hadien ba u Jisu u la lah hikai ïa ki paidbah kiba bun kiba bud ïa u, u la kiew ha ka lieng ban pynjai jai ïa lade. Ki synran jong u ruh ki la ïabud ïa u bad ki la kiew lang ha kajuh ka lieng. Katba ki dang don hapdeng ka duriaw Galilaia, la khie ka eriong kaba jur, kat haduh ba la pyndap ïa ka lieng jong ki da ka um. Hynrei u Jisu u la ïohthiah. Ki synran haba ki ïohi ba ka lieng ka la jan ban ngam, ki la kyrsiew ïa u. Haba u Jisu u la kyndit, u la sneng ïa ka lyer bad ka duriaw, bad ka la long jai jai. Ka jingduwai ki synran. Ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 23 haduh kaba 26 la ïathuh ba haba la khie ka eriong kaba jur, la pyndap ïa ki synran baroh da ka jingsheptieng kaba khraw. Haba ki ïohi ba ka lieng ka la jan ngam, kiba bun na ki synran U Jisu ki dei ki nongtong dohkha, kiba la im ha ki duriaw bad ngim artatien ba ki la ïaleh katba lah da ki lad ki lynti baroh ban pyllait im da lade. Hynrei ka jingjur ka eriong ha kata ka por ka la pynlong ïa ki synran ban poi ha ka kut lad bad ka khim khait. Kumta ki la kyrsiew ïa U Jisu uba dang ïohthiah ha kata ka lieng, bad ki la ïa ong, Ko Kynrad, to pynim ïa ngi, ngin sa ïap. Ha kum kata ka por ka jingngeit jong ki ka tlot. Hynrei ki tip, ki sngewthuh ba dei tang U Jisu uba lah ban ïarap ïa ki. Ki la shaniah lut ha u. Ha ka jingim jong ngi ki briew, ha ka jingïaid lynti ha kane ka pyrthei, ngi hap ban ïakynduh ïa ki eriong ha ka jingim, ki jingat phyllung kiba wan ban beh kyrthep ïa ka jingim jong ngi. Haba ngi ïakynduh ïa kiba kum kita ki por, shano ngi phai, hato ngi kynmaw ban wad ïa ka khmat jong U Trai, ban duwai, ban ïam ha u? Teng teng namar ka jingjur ka eriong, ngi sheptieng, ngi khuslai, bad kane ka kjap noh ïa ka jingim mynsiem jong ngi, kat haduh ba ngim kynmaw shuh ïa U Blei. Hynrei ngin kynmaw ba U Jisu u la lah ban pynjai jai ïa ka eriong ha ka jingim jong ngi. Ki don ki por ba U Blei u shah ba ngin mad ïa ki jingeh, kat haduh ba ngim sngew lah shuh ban shah. Ngi la poi ha ka kut lad jong ka jingim, khnang ba ngin nang ban phai sha u. Ka jingtynjuh kam shem langad ha phi, hynrei tang kaba u briew u lah ban shah. Hynrei U Blei u long uba lah ban shaniah, u ban ym shah ba yn tynjuh ïa phi tam ïa kata kaba phi lah. Hynrei ryngkat bad kata ka jingtynjuh un thaw ruh bad ka lad ban lait, khnang ba phi lah ban shah ïa ka. La shim na 1 Korinth ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 13. Kiba bun ki briew ki phai sha U Blei tang ynda haba ki la poi ha ka kut lad jong ka jingim. Haba ki la ïakynduh ïa ki eriong ba bun jong ka jingim, kum ka jingpang jingshitom, jingduk jingduh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ, ki jingduk jingkyrduh, bad shibun kiwei kiwei pat, ki wad ïa U Blei, ki ïam ha khmat jong u, bad ki kyrpad ïa ka jingïarap jong u. U Blei u dap da ka jingkmen haba ki briew ki wad ïa u bad ki phai sha u, khamtam na ka bynta ka jingpynim jong u. U sngewbha ruh ban sngap ïa ka jingïam ki khun jong u, wat la ka long ka jingim jingsngewsih, namar kane ka long ka dak ba ki kynmaw ïa U Blei uba long u nongthaw jong ki. U Jisu u leh ki kam bah. U Jisu um shym ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka eriong, namar ba u la ïohthiah. Hynrei haba ki synran jong u ki la kyrsiew ïa u, bad ki la ïalynñiar ba un ïarap bad pyllait ïa ki, u la kyndit na kaba ïohthiah bad u la khie. U la ong ha ki synran ba kim dei ban sheptieng. U ong ïa ki kine ki kyntien, balei ba phi long kiba sheptieng, a phi kiba rit ka jingngeit? U la ïeng bad u la sneng ïa ka lyer bad ïa ka duriaw ruh, te ka la long kaba jai jai. Hapdeng ki eriong bad ki jingat phyllung babun jong ka jingim, to ngin kynmaw ba U Jisu u don ryngkat bad ngi ha ka lieng jong ka jingim jong ngi. Kaba donkam ka long ba ngin wan ha u da ka dohnud kaba aiti lut ïalade, da kaba bret ha u ïa ki jingkhuslai baroh, ki jingeh baroh, namar u don ka bor ban pyllait ïa ngi. U Jisu u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad ba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28. U Jisu ïa uba ngi ngeit bad shakri, u don ka bor ban pynkhiah ïa kiba pang, u pynpeit ïa kiba matlah, u pynkhuid ïa kiba pang ñiangthohlieh, u pynim pat ïa uba la ïap, u pynjai jai ïa ka eriong. Une u long U Jisu uba ngi ngeit bad shaniah, uba long u juh mynnin mynta bad shaduh ki bymjukut, ki bymjukut. Kum kiba ngeit, ngi tip ïa ka bor bad jingïeit U Blei. Namar kata ngim dei ban sheptieng. U Blei u lah ban sumar ïa la ki jong. Ym don jingeh ïa kiba U Blei um lah ban pynjem. Ka bor bad ka jingngeit jong U Blei kan ïalam ïa ngi lyngba ki eriong jong ka jingim. Ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi. Kumba ki synran ki sngewthuh ïa ka jingtlot ka jingngeit jong ki, namar kata ki duwai, Ko Trai, to pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. Ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 5. Ka long ruh kumjuh ha ngi kiba ngeit. Teng teng ka wan ka jingbymngeit, ka jingartatien, bad haba ngi duna ka jingngeit, wat lada ngi tip bha bad ngi mad ruh ïa ka bor jong U Blei, hynrei la pynlong ïa ngi ban sheptieng haba ki eriong jong ka jingim ki wan ban ban. Hapdeng ki eriong kiba bun jong ka jingim, ki jingpang jingshitom, ki jingduk jingkyrduh, ki jingjynjar, ki jingkhuslai, ki jinghikai ba bakla, kiba teng teng ki pynlong ba ngin sheptieng bad artatien ïa ka bor jong U Blei. Kumta ka pynkynmaw ba ngim dei ban sheptieng, namar ngi donkam U Blei uba ïarap ïa ngi ha ki por baroh, ha ki jingjia baroh. Ka jingkhot ïa ngi ka long ba ngin ngeit bad shaniah lut ha U Blei, uba lah ban ïarap bad pynim ïa ngi na ka jingïap. U nongrwai shem mynsiem u rwai u ong, A Blei ba ju ïarap ïa ngi, ngi kyrmen ruh ha me, ha eriong bah long jaka rieh bad jaka shong baneh. Kane ka khubor ka la poi sha ba kut na ka bynta ka burom U Blei. Amen. Lada phi ïeit ïa U Blei uba phi shakri, wat klet ban share ïa kane ka video sha kiwei pat ki bym pat ïoh i ne ïohsngew, bad ban subscribe ïa kane ka channel. Lada phi la kloi ban leh kumta, ka jingkyrkhu jong U Blei kan long ïa phi baroh.